kabangi ni tri kam kum kalongi kabangi dan kajing sungfu jumut kajing puang kajing iet markliang bat ke bangi dia kajing sungfu lah te ni so kaladon kajing tu ka kraw hadu ka kata wah duwe laki play dan bentah ka ban sengi ka party play ya lim tirang kat kini ki tindia senam na benis long ru we ni kinong lang ubak kya ba kinong binu kitam ki ba ni passion hukum ka party te ngim don thli pan batai haru kalong ka jing kata yangi kum ka party ban haru kalong ka jing du nong ka bakhraw ya ka jai kan re gam ki pengen ni don ka jing kermen ba play unum eno ini kum ka party play unum eno ya ka jai pen riu ba de ka ri ka bangi da don kam shisha ki briu ki ba pek ka jimut jim khat ki briu ki ba soren bat ki ba don ya ka nam ka ba bat ki ba chanya ha ubli ba ni sha pi ka jinglong ka ba uni u parlok jingdon kalong ka jinglong ka ba soren ka jinglong pi ka don ka jinglong mo ka ba ya si briu la pan ka jing soren ni la pan ba ki wei ki ba la pan ta ya kata ka jinglong ju briu udon ni ka jing soren patru ya ka jinglong ka ba la pan shanya ka jinglong ka ba bha ka nam ka ba bha wah ubatang haki kendiat or wan shakani ka lempong ju basan pathai wala ba yo ya ka jing e ka jing pa ba ka lengkari komba phi ka jing smusi thang ka ba kat kum ka jing ka bang alapan smuthu kam pat judon ka jing smusi hapring upai ba nong shong hakari kum ka ni ka jing smusi ka ba ki ma ani ka ti ka